barabange ngabu yodak jingkeli ubahe akmat jongpi pi ke bape ke bas ngabru pi sasngeu kundit thread kumbayu tedong pesan bat ke bas ngeu bitaru ban sngap hadu kata-kata tangba kadon kampat ban sngap yeka ban bishar benia yeka te ueu ne yodak jingkeli ngawan ra akmat jongpi shaphang kine ke hindriu tuli ke balang hakajalla ka jongi bat hakari khasi jantia ka jongi light na ka balang kathalik mo light na balang kathalik ndre kine ke hindriu tuli ke balang ke bangalabu hakane ka dur ka screen bat phi la ban bishar benia yaki ka ka balang ka bala penrem ya ujisu udai ban sha yap halor ka ding pna udai ban sha penrem ban sha sanar pna hakatu kapor ba u pilatus ula it no ya u shaki bat kine kane ka balang ka badon hakari khasi jantia ka jongi bat kala penrem ya jisu ban sha sanar pna udai ban sha yap halor ka ding pna bat kane ka balang kala penrem ya jisu udai ban yap te don kampat ka jing start ka jing shampang ya ka ktin ka jong blei na phi ki ba comment ta ai ka jing comment ka jong phi bat hadin ka jing comment ka jong phi ngale yo ban pe ki comment ka jong phi ngasala ban patai sai ngasala ban ai ka ne ka problem jong ka ne ka balang ka bala penrem me jisu ban yap halor ka ding phna hakatu ko por ba u pilatus ula it no shaki ban sanar pnayo jisu ka ne ka balang tasio bharu phiru sapej pasasngap ru ya kan ne ka jingkren jong une ubriu ba yalap haka yeng mane ka jongki u yalap haka jingeseng ka jongki ka ba ula ben haduk kata-kata ya ki weipat ki kon hon balang phiru phin sngap ya ka jingkren ka jongu bat sa ai ki komen ka jong phin da ka balang ayu ba une ubriu ula kren haduk ka ne ula kren tomet haduk ka ne ula kren hangame haduk ka ne tatang kine khoble sibun to ai ki komen ka jong phi hadin bangala yo ki komen ka jong phi pat bat ngan sta pata sha ya kan ka video kan ka problem jong kan ka balang ka kan ka balang ka barai penrem yo jisu udai banyap tangine khoble sibun to sngap phiru ya ka jingkren jong uneu breu bat kada kamat kebasan kane ka breu ka kerteng jong ka kane ka Babylon bat ka don yaki khon naman ka dong ka kene tingini pule kene ki sandali ki mat bangin yo batip ka kane ka breu ka kane ka Babylon kamat menengkong ka breu Babylon kane ka balang kata kane ka mat menengkong kane ka Babylon kane ka balang hari ka balang ka kumno ni pule ba Jesu ukam ya lade ba udai play hari hakmat jong ki Parsi ki Sadusi ki rimbaling do hal apa Jesu deta ubriu ban ubriu ukam ya lade ba udai play kata kane ka jingkren ben play kata kane ka jingkren jong ka jingkren ben play hak por Jesu wang ale play ban ki rimbaling do yo kata kane ka jingkren ben play kebenengkong ubriu ukam ya lade ba ula ben ma bat kabar ubriu bakam ya lade baulong belai kai ka balang menda kai ka balang ka badon ya utang boleh belai bat ba maaf ya ki pop jong ki breu tanta ba ya ki bat bai chek ka cha jongi chek ni ki point jongi ka balang ba ka ni pop jongi ka ne ka balang ka badon ya utang breu bakam ya lade baudai belai kata ka Babylon kamat ka ba ai lok jongka kai ka balang ai lok jongka Jisu dei lok jongka Kaneka palang bat ka klem ya Jesu kamangat kaleng siya ki wepat ki play option Jesu kapon ane ki ka jo Jesu hari kapon ki wepat ki play ki ka jo ki wepat ki play Jesu ongkong ne lada di na to sumar ya ki hukum jonga Jesu ong lada di na sumar ya ki hukum jonga kaneka priyo lada ka ya Jesu kaneka palang lada ka ya Jesu kaya kamram jangka kahaban sumar yaki hukum jauh Jesu hari kini kapalang kan klaim jauh Jesu kemamat kan sim on deki hukum jauh mulai kan sim deki wepat ki hukum demi baik bentar kita ki hukum lagi baik bentar haga deka tur bila beri pakapalang hak kapor gila de pulih menen kapalang hak kapor kalau sedang ban beliang yang kecil mana beli tahu kalau sedang bertapis yang kenal kalau sedang berdua ini nak bentar kibriu kiba kibriu melayak nak kelab no dan papan pisah kalau sedang lo balikai yang kibriu bancok segi om habis segi sebaton hari sengi Sunday kayak kata
palang mentang ila yo yaki lai tali ki mata tapi tengah hagne ka slide ka mat berkong kane ka pagulan kane ka priu ka mut ka palang man kane ka palang ka krengtenyo play ka men ka palang ka bale play ka palang ka badang yo priu bale play ka palang ka ba ka kalaban mat ki pop jo priu au play balaban mat ki pop jo ki henry ki nang yalam jo ka palang ki balaban mat ki pop jo ki priu kamat kabalay kahigay na kajumang kakakilsi yung Jisu kaklim kapagod kang yung Jisu kang sumar yung Jisu kasyam na kiway man kijihigay yung kiway tao kijihigay yung kinomanipulate ni kijihigay yung Jisu ang siyang siya kasi sabatan penbang siyang siya na kaway man kasi kijihigay manuwa yung takibayang play mo kitong kamanuwa ng takibayang kibayang kipit pasing ko na naginay si para kadon ka jing slim kane ka kame ka pala ka umur ki konjong karo ki deki pala hanre ka kame ba ki konjong ka ki aper hanre don ka way ka ba dia dei yaki ka ba slim yaki ka ba ka lagi deki mak maro ni paki fit ya ka dei besi ka ba mun ka ba ka kale hak fit direct ka fit yaki ya ka ba ka kale Kapal katalik kan kalau kemarang berhukum hang yang bertai hari hakapor jom kirforman kinami na kinigi na kinami na kanila kapalang hari hakapor na kimi na kanila kapalang kanang dance the way kata kasi srim joki pat kanila kapalang kata kali kajing mali hakasni Sunday kamamon kino kipalang kimasyong singi hakasni wabu na kapalang katalik kinigi kon jongka Yola si Madonna Brenda video kita keren direct palat kebahaya nga man keren kung day bani ka ba yung play pop na kading na brenda tangi ka chingim jongi kata ka na kachingim ka pabilan kade ka palang kumangitip kerteng benda ka balang kakaling ka play wang mino na ka kinama pinto man na kata kaching penjuan man ka bahugno tuban agis ni kimakando on sa don kibalang mino na kadika pabilan on sa don kibalang kiba mino na kadika balang hanre ngakwa ya kiban don ya kadak jongkaro ngakwa ya kiban don ya kadak jongkaro mentala di pashi kibalang baro ho kim don shu hapo kabalang katolik kila mino na ka hanre kabalang katolik kadang yo ban yaki na kabaka kapu ya kadak jongka haki